ka Kiran Raghuvanshi, kaba dei ka kong kynsi jong u Raja Raghuvanshi. Haba kren ha ka Ani, ka ong, ka Sonam ka ju bat ïa ka artylli ka ki telephone bad ka ïathuh ïa nga ba kawei ka dei kaba pyndonkam na ka bynta ki kam ophis, bad sa kawei pat ka dei na ka bynta ka kam shimet jong ka hi. Ngam ju ïohi ba ka kren briew ha ka phone, hynrei ka jingphah message kaba wut shi wut bad kam ju pyllait satia ïa ka phone na ka kti jong ka. Nga dawa ban dei ban sdien phasi noh ïa ka mardor. Ngi la duh ïa uba ka ïing ka ïeit haduh katta katta bad ym don mano mano ruh ban lah ban pyntngen ïa ngi. U hynmen jong ka Sonam la wan ban pan map ïa nga bad u la ong ba lada ka dei ka buit poh jait jong ka Sonam, kumta dei ban sdien phasi noh ïa ka. Hynrei ha ka jingsngew hi jong nga, kam donkam kano kano ka jingpan map, ka donkam beit ban shu sdien phasi mardor.